Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kunhun lek ka jong ka Khlieh Mawlieh Youth Club kala khurbiang ya kajing job akalumpung Fort Meghalaya State League Araja Arpusau bala penyat da Meghalaya Football Association hadian baklala ban Pynliem no ya ka Sutnga SS and CC da Shiko lanon ha kajing lek kai ka balong mentasi ka South Rik Naiwing Araja Arpusau Hamadan MDSA Artificial Turf Mawkyrwat Southwest Khasi Hills District ya kita ki kol jong ka Khlieh Mawlieh la yo ban thap da walambok shangplyang uba phong ka jersey number khat ar ha ka minute ka ba phraphunyo jong ka kalamit ha ba phai ka group B ka ba hap apo Mawkyrwat zone hadu menta ka gunhun ka ba yo ban kamai bun e ki point kalong ka Sutnga bat ka Khlieh Mawlieh ki balala ban kamai mar 100 point na ki lai tali ki jingele kai ka mountain lai point bat ka riang do ka bompat shem lala ban kamai point